haba ki kampen roi ki bawan na ka sarkar ka bala pelut lingba ka pisau pajba pat ka bau pajba udai hok pan yo kim pai hok ka pelong ki pajba ban pitar ha ka bala pai hadu uput bakin ong pakadai ga jing sha tim yaki kani ka dei lor ko ka snong ka bahap apo mau kan ro constituency apo east castles pat ban pai shi ka te snong haban ya ka jat palat sau pho minute habalej bahap ban ya yakiriat ha ka jinglej shakate ka snong ka bajutep kum ka ringi ba ka bahap apo ka hima khairem la sakhi ba ka de ka snong ka ba i kumba ka labet labyang lut namala sakhi bikin don ki jingtei ba ka jingpelut ka sarkar ka pisa hende ba wat pat e ka jingshisha ka de ka ba klempat ai kanu ka jingmentoy yau pat ba haringi ba ka jingdon pat ka latam ya ka sanspa ngot ki brieu na ka jingdon ki longieng hadu shispa sanpho tali pat ki babon na ki dei ki badang im hak kamrat habano shakate ka snong hakaba ningkong lala bani i ga jingdon ka top sam ka bahe padu ki pipe ki baya lingba na ka wei ga jaka shakawei pat hende ka basosi pat kata ka top ka dei ka bathli pat kumjo ki pipe blasarang ha ga jingye kran ba ki pipe ba kle thu alor ka jingye ka ba kimat ya ka ba kle thu pakas kim jjem kala poi shakate ka snong hende hadu kini kisngi kim yo satya ya kate ko ha ga jingye lente ngalap ru sa ga ba ong bakata top gadon ka bahe ba kat ba ka pat banya ling bau pipe room don te kumno ha de ba ko bam di kani snong kane ka sinong imat kala dai ka sinong ka bala long terut ha kane ka kap kane pen khoi no natu mensua bat hatu menta kemudian tang kumnehi kawan betang kasang rong mensua kawan ka na ka phot wa ram hendai katar kan ya tang sipor don dong trem don dong pej nong kemi hadu ban sucot suprano ki pai hadu ban suya tam pai ba saying bat ngiyo i bakan ka mentaro ia ka baka sukar kala ai kerpan ngiyo i nadu kasnem arjara hadu menta ngiyo i bana kaliang ka kamdan dan tang upat hendai nakaliang ka nom yo kamut piyo i bagi top kisah sudah tilong sudah upat usuan man laki caka hendai ngiyo i ken ba katu kan kilong yen watang ban pun ya umen pat hendai kimyo te pia shim ne pat pia tan ne kani ka ka bangi sim keleng don ki ba tan naka phut wa umran don ki ba tan naka ni ka wa leng san nang ni na po leng sinong handai ki babun ki dai naka tei ka dong naka tei ka tan wa umnyo kamut ha ka por men yur kamut ngi tan naka ni ka phut wa iar wa noi namar ka khoi ta suba handai naka liang ki babun kamut haka puan mentelang kemud ngiatan rut barok nakani ka futumba namar kani ki wa ir wa no lawan ka telang kami kala ngata te halor kini ki jinge atu pia keren ne am video maula de banwan yu kejat ki video ki juan yu kejat sini haka kan riu terek men wo video lawan ban pej kata ki spa sini te ngala keren ban ngala yatu hang tu ngila don ki social media siapang ka cinglong cuang kan ka ka wa ka balabu yang i upai ba ha pedeng ka cing lengok ban perkat ya kalawai namar menta simet ngiyatit pai kamut ngiyatan kat badang kendiat kumni dang biang ndai la syai ndala kamroi kambun abangi perkat ya kalawai landa kam biang kata ka sinong kamut ngini long tematang ba ya kene ya kata long namar uwei unyatan sewei uwei untan seying uwei untan seying namar klem kamut ubrep nom im ra ka pertai mumus teror udan ubakas sokal kalasiu tulap yu henrei haba nakaliang ka bos sosial kamnang ban prem ban pelan ban wat ikita long ki babiang kamut dai to muster mono te borsen syar yenu pitho unayum yenu pitho kamu ya kan king ka ya kan ka isi kan ka isi ni tahu ba ya kan ka sinong kan ka badi banwat ikitolong ki babiang na ka bantan ka bantan ya ka
Ndai haba upai udon hakacaka ke bom dan umustaro ulak banda ayu ya kata. Kamur kani kade kajing persai na kaliang jong kini kinong sensar suno. Kamu ngimtip lah kalong persyak ne, kadai kacing bakla ne, kadai kacing bej ne, ngimlak ban ong ya kata. Tang bang yui, bah ha kacing yadai bat kani kekam. Urang bak senong ka isi cung kalak bakla. Kumnu ban pej ban wat i ketolong ki bebiang. Na kebenta ban wanra ya kani ka ka balong cing mentoy ka bakong santam. Na kebenta kacing don kam upai ba. Ka bakit ya kaya pa im. Temen andu menengi keren cepang kini ki skim sarkar ki bawan na po ka office jong BDO kata na ka community and rural health or rural development ki ngi ong ka CNRD mo. Ba Yunis Shushu sakawai pat ka basngosi banyo asngawru ya ka jingle don bor rang ba snong uba pendo ya kata ka JJM connection shaki life hoteli ki yeng ka bakatanat public health engineering PHE kamla banle AA satya hangni phiadon kat ningot kumbang iyo jingtep ba phide na kita ki longyeng ki bom sim la yo eta ka umbam umdi to hoy ka kam sim pat poi senu tinre don ba ong pat nomor tang ka connection ro sim la ai sapisia ban ring sap seyeng na ban ring tau pipe pila bene thu ngi kumno kata ka balik ka wanja kumta ban kaliang chungi ki live hoyeng ki bla sya ban ban untuk ong ba mena ba ngira sentar seyo te ni sya ban ban kolong pi mo kana ko por la ba ki kbai dorbar kbai sunong toru ki perto sunong la dai ba wan ki video dan ba wan ki video sarkar kimnot ban perto ban ong ban kaliang chung pi ki live hoyeng wat nomwan che dorbar ndai ki perta ba wan baro te habangi ngi ro kimnot ban kan ra yang mar idon ke epek idon ke epik idon ki sakhi ki babiang ki sabut ki babiang bindai ki trasinong te kim chunot ban le ai ru am handai la da kadai pat tang pramangi ki sunyon baik lada ki pertur mong wat wan pis ke dorbar haga cing sisya ket kumkan sunong cungi golong baik ba uno baca dorbar sunong dai ban san kuna na kawe golong yeng kata kadai karai cung ka sunong cungi handai haba ki golong pat tang pramangi ki sunyom baik bat ki suthom baik bat ngi par su sya baik kum to he kum ta ter la na ya por slam tem no men ya kan lengkot ngi thu lengkot haden pat dai ta dodok ni ka ru ka ba mentah piyo ba une upat kila pon tenaga leng upat ki pon ru akayeng chungi live huyeng haduk menta ompat don tang uwai ru upai makin wante apa kayeng ini di na JJM na JJM bat halor kata kacing bom ai chungki ru ngi tek ngilong duk kumong ngilong be chung te kasimpor suki pasuki kumno apeng le kandu pat ne samla ke su te hang tai le thu te ki ong ngin ya lam ni tendrong lam ting le ya lang ya tadun lang bat ki maki ban jalam yang ite has ndak saban ai burom ki baki jalam yang ibne le ki office chung ka PHE ki office ba fer ban yorong ban yakran ta beng liok ban yakran hang ta bat ke bas ngosi ko long beng le phai se office urang ba sinong uong ba ladap ke cing tho kalami ba ladap pura hasinong rangi ba tang bah ka sinong ngi bah pa sinong ngi ba pat lai phu yeng ngim pat yo pat tang pai ya ko len na ya kren dai tang pai pat ya te na kaleng chongi tingi uchuar se kita ki office ba phidai ban wan ai sengi rengkat bat ki samla ki su ki seng phalang ki don lang bat ngi ta cing ya in suong ni thu bai lengkot akaba haddu kolong haka arfu santarik chong benai Januari senam aracar arfuar kembali lagi kendu pada kita kecil kendu lang bat kita ki seng phalang kini na office ru kilo dab ban kular bangin pak breu no ban wan te no pat wan sina no apo kilong yeng chung pi handrai nadu senam aracar arfuar mentala de senam aracar arfusau la kan senam la ar senam klayat chikmat hadu menta pat don kata ko office ru ngaso ko monong bansu kenthok kendet mo nomor ba habe keren kala kular te ban wante no ban wan penbiang no nak menta chungi kilai phuyeng handrai hadu mentaro pat don ai ru am tenaga leng chungi long ni dawa ba ya ka hok ba di ban yo ni dai ban yo ba ni nang yaj ba nang ne chek not prang ni don kan ka ching thok ka bing le keren ka ba kila ai da ka sabut ru ka ching thok ni don sipon teligi kot ki bangila bu bai
jadi city kepala ai na ka office repair na du khao ter namat dia keren mau yok khao yok la bon ke jing thok ka ba ngi la yo ban ya keren ban ya ban sai ban ya kut ban ya rai lang ban mi da ka we ke chu ka sur ban da ka we ke jing mutแต่นักเรียนจงนี้ตึงกระปัดบ่าหากในกระปอดนักเรียนจงนี้กินไล่เผาเยงกินไปแช่บันเบนก็ลองใบบ่านี่ดาว่าบันยออยากหอกกุมกระไดบันยอบัดหากจูกระปอดกระทรงมันอย่าถูกกอดหม้อกันในกระปอดบันละอ่องบ่ารับเป็นสงนันเทบ่าหากในกระดอร์บาร์กับตังชูลองเชียนนักเนกบ่านักเรียนจงนี้กินไล่เผาเยงเลยละอ่องกินเวลาแช่พันธุข้าวสันสนัมกินเวลาแช่พันธุวัดตั้งยกไปรุนี่ละสัตว์กับมันเสียมแต่นี่ละไล่เชกดอร์บาร์บัดอะไรนี่ละนี่ลองลังบัดกินเนกิบยาya don rangkat berong bak senong tu ngile don lang hang tu te ngile ya bon ngile poi saka san pho yeng habe le don lang bat ngi te ha kan dor bar bat nagal yang chongi ru marsen lai maring lai ya bon te u rang bak senong ru lap diang song bha yang ngi ngap diang ya phi wat lap phim tu wan dor bar su ru menta ka sing ting lap diang ba phin ya don lang bat ngi hang ne ta ngi ru ngi dap ka cing keman ba u lap diang yang ngi ta hamar bau la dapat pedang yang ini ulah pule pat yagi anyi kendor cung u ka bolong pat persya bat ke cing seu cung i namar kene karai kalong kabom cudon te ong no ba akawe ke leng te urang ba sunong udai para ar kemai cung ahi ngilong para ar kemai terai tang ba haka anyi pat long ngia persya te haka ba kum kata kapor nagaleng cung i ngim syani su bat ngim itu su yang to ke isi ke cung u ba undang long orang mak senong te ngila penuai ngadu kata ka sengi bat hadu mentai long ngibu ya cingker pat long baik kumbak ka office ru kala syam nadu khau ru kala bat hi ne da ka bor jongka ban sam yangi ban ai yangi bat kum cu ru nagaleng kan ka skim hispat sengi ru kumbala bat hi da ka office na blok tengi kwa ba pin yarap lam nak mentai jongi ru ban yarap ba nak mentai orang mak senong ru bakaraj lane usem unsim ban sensiar hi yam ta sipor ban pendu no ya ne orang mak senong namala da ulong ne kamut kampoi senu senuru tengi kerpat akan de por kolong ba laro long kabala ba hin sung balam ban pedeng ban senu senai lam nak ta chung ki san phoyeng dre phoyeng ba karaj bat usem kin sim ban bat ya ka bor chung ki nak ta senong chung ni Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya